Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kawai ka Samla ka padang arpo hunyos nam karta ka Ïakhih kala kelalong kawai nekidur bapau ha ka Ïakhih ka penlong da ka cockroach Janata Party CJP ha Mumbai hadian baka video jongka ka baka Ïeng Khmat ka kali ki Pulit ka baket ya ki ba Shah kem kala sapriang pajba ha ki rensan social media. Hakatega video la yoi ya ka baka Ïeng scam Khmat ka kali Pulit ka pertahabat ka keliru halor ka komle jongki Pulit ya ki Samla ki badawa jing Shah halor ka jinglat tu ki jing keli examen need bat kam hadian lawan kersan sakiwe ki Samla banom ailat ya ka kali Pulit ban yat Khmat ka kala ong baka snurtu bagi Pulit kile la ka kam Henry ka ong bakim Samla le pat ka jingkit kli ka badai ka ong ru balada ki bor Pulit kim shem ya ka jingkit kli ki pajba ki haban shem ya ka benta jongki ban yada ya ki nong song snong. Kalau kena ru bakar komle jogi Pulit ya ki Samla puli ha Delhi ka long ka babakla bat ki deban shem ya ka jingkit kli halor ka ni. Show Korea kala dawa bo menteri ketanat puli puthi ka sarkar preng Dharmendra Pradhan udiban hiar suki lani udiban lek ai jing ya kran ya ki Samla ki badang Ïakhih ha Jantar Mantar New Delhi. Kaniga video kala sapriang katba ki Ïakhih jongka cockroach Janata Party kidang nang jur habun kinong ba jongkari khamtam hadian ka kan at hapreng ki Pulit bat ki Ïakhih ha ka jing yat pajba sansat chalo kabalan long hanong ba Delhi ha ka arpau tarik unaitung araja arpun riu. Kat kum ki Pulit ka Mumbai hadu khat waitli ki case ladap register hapreng ka khat pratarik bat arpu tarik unaitung araja arpun riu halor kini ki Ïakhih. Kini ki Ïakhih ki belaya lam dau sonam wangchok bat ka cockroach Janata Party ki dawa bau menteri puli puthi ka sarkar preng Dharmendra Pradhan un hiar suki halor ka jing keno baladon ka jing thok ha ka examen NEET need. Ki Ïakhih ha Mumbai ki lawan hadian ka kan at ka belajar ha Delhi ha ka jing yat pajba sa parlimen ka bala penmi ya ki jing keno markel yang ha padang ki Pulit bat ki Ïakhih ha ka ba boro ar yang kila ong bagaladon ki ba mensau. Menta kini ke Ïakhih kala nang pur sekeleng ki jela jongkari India bat kala yo jing trailang na ki Samla puli ki kenhon pajba bat ki sengsan perthai hakal liang persya. Halor kani ke sarkar preng kadang ong bakal long ke bakloi ban ya kren halor ke jing keno bakal don ke jing thok ha ka examen need hapo ka parlimen. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.